Ka NPP dei ka Menderi. Ka NPP hana ki nongïalam ka NPP ki jong Conrad, ki jong Prestone, hana dei ki nongtuh, ki nonglute. Ka NPP dei ka Menderi. Ka NPP hana ki nongïalam ka NPP ki jong Conrad, ki jong Prestone, hana dei ki nongtuh, ki nonglute. Hana dei kita ki high level. Don kiba kynnoh 30 jait, 30 skit. Hynrei nga ong ïa phi, wat peit ïa kata ka jingkynnoh, peit ïa ka kam. Peit ïa ki projek. Peit ïa ka jingkylla kaba ngi sdang ban shakri naduh u 2018 haduh mynta ka sngi. U 2023. Na ka 19 ngi ïoh sha ka 26 ngut. Hapdeng ka jingshah lynthem maw kaba ym long shuh ban ïakren. Ki kynnoh shuh shuh ki ong, hana namar ba ka NPP ka dei ka BJP, bad ka BJP hana ka dei ka NPP. Nga kwah ban pynshai kdar, ngi na ka liang ka party ngi don da kata ka constitution, da kata ka riti treikam, kaba naduh mynshuwa por ba ngi sdang ban shna ïa ka party, ha ka por u late P A Sangma, u nongïalam uba khraw jong ka jylla jong ka North East bad ka ri India baroh kawei. Bad ka nongrim jong ka party ka jong ngi kaba ngi ïeng haduh kane ka khyllipmat ka long ba ngi kwah ban ai ka jingïada kaba pura ïa ki rit paid, ïa ki tribal, ym tang ha Meghalaya, ym tang ha North East, hynrei kylleng sawdong jong ka ri India baroh kawei. Lada phi kylli pat na kiwei kiwei ki party, ki don ne em ka constitution kaba kum kata? Sa kylli na ki. Kita kiba ong ba ïeit ïa ki tribal, ba ïeit ïa ki rit paid, ba ïeit ïa ka jaitbynriew, to leit kylli na ki. Te nga kwah ban ong sngewbha ko ki kmie ki kpa, ko ki khun samla, wat shah pynbieit. Ngi kwah ruh namar don kiba pynpaw, kiba wan kren sha ngi, sha u CM, sha nga kiba ong, te kane ka sorkar teng teng ka leh beiñ ïa ngi bad ki rangbah ym don, don SSG tang ïa ki kynthei. Katba ïa u shynrang ba dem don. Long kajuh nga kynmaw kumto mynshuwa ngi ju don haduh mynta ka skim kaba ngi ong ka skim ïap lok. Haba ïa ka skim ïap lok, ki bapli ka long kmie ki ïoh. Na ïap pat de ka lok, u lok um ïoh. Teng teng ngi la long kum ngi leh beiñ ïa u shynrang bapli. Nga ruh dei u shynrang te teng teng nga sngew de sngew jingdaw. Te mynta ngan ïathuh ïa phi ki long kmie, wat ïa bishni namar ngin thaw sa ïa ka SSG jong ki shynrang ruh. Khnang ba ki shynrang ki kpa ki lah ban pynlap miet ha kaba trei ïa ka kam. Ka SSG jong phi ki kynthei ka long kumto. Mynta ngi dang design ban ïoh sa ka SSG ïa ki rangbah. Kumba nga ong phi namar ka jingangnud jong ngi na ka sorkar ka long ban wanrah ïa ka kamai ka kajih ha kawei pa kawei ka longïing hangne hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Ban ïa ai mynsiem lang ïa i Kong Rit Rona. Ka long kmie 6 sien ïaleh. Ban ngan rem 6 sien ngam treh shuh ban mih wan kamra thiang. Kane ka long kmie katba nang rem kata nang khluit. Nangta kaba phylla ka long ba ar shi ba ar. Naduh ba sdang lait noh shisien, shu ba ar shi ba ar. Shu jan jop shi jan jop. Kat ban jop te em. Nga imat ka don kano re kano ka daw kaba pynlong ba in rem. Lehse ka lah ban long ka daw ïing. Lane ka lah ban long lehse ka daw shnong. Ka lah ban long ka daw constituency. Lane ka lah ruh ban long ka daw party. Te ym lah batai shuh. Te hynrei mynta ka kynti, ko Kong Rona ba ïeit, nga kwah ban ong ïa phi kum u president jong ka party NPP. Mynta ka kynti nga ngeit skhem ba phin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Phi kwah ne em ïa kata? Phi kwah ne em ïa kata? Kaba ar, phi kwah ne em kumba ong i Kong Rona ba i Bah Duh Prestone in shu smile, in shu rkhie beit? Lada phi kwah pynjop ïa i ngan rkhie baroh 24 kynta. Ïohsngew. Ngan rkhie 24 kynta bad ngan ym pang, ngam shitom shuh ruh. La sngew eh daw ba kane ka long kmie hapdeng ki jingeh kaba bun kan ïoh ïa ka jingjop kaba don burom.